Voice of the People Party kala penpau ya ka Jingthmu Pyrshah ya ka rai jong ka sokar jala lama katal forest pan Aiti no ya ka Jaka ka ben saudong jong ka Pung Umiam sekatan tourism na kamta penpha ne beautify ya ka saudong sokun kabudan haru jong ka Pung Umiam na kamta penkala Jaka jong ka kai perthai ha ka chiti ba adan mila besamad operasi jong ka sang ulah pha sha umtinang ba ka jala kon sangma ubadan ulah ong ba ka katkum ka party yaro ya ka Jingthmu ka sokar man kenti ki kam jong kai kan tiru ya kayo ka kot ndrai ul ong ba amla pat ban ya pen na kam ta ka bit ka biang jong ka member yang bat ki nong snong jong ka te ka than ha ka kateng jong ka yo ka kot bat ka kam jong kai perthei ka VVP ka pen pau ba ka jong Pyrshah jong ka ya ka rai ban Aiti ya ka khando ka ba lais pa akar na ka Tnat Khlaw ta kan ni ka jong pen kala Jaka jong kai perthei ya ki Jaka ki badan harut ka Pung Umiam kanun ra ya ka jong pen selan ya ki Khlaw ki tap bat kan ni kanun ra ya ka jong khura bat pan penthut ru ya kimrat kimreng bat ki jingim ki badan sodong jong ka te ka Jaka kan thup ru i ka jing tup jing tap bat ya ka me mariang hi bor ko wei susu ka sanggal ong bakani kanon ra ru ya ka jing tuat ka khandau ka Pung tapat ya ka jelong ka ka Pung Umiam ka VVP kala ka doru bakat kum ka jala kala du hadu khatnyo jar sispa hektar ka Jaka Khlaw tang ka po usnam ayar khasaw hadu usnam ajar arpau na ta ka daw ka de ka kamram jong ka soka jala banya dawan pende pensa ya ka Jaka ka rang tap de ki Khlaw ha ka Jaka banon ra ya ki jei ki jingsna na kam ta ki kam jo kai perthei ka VVP ka kadawru ba ka jing penong ya ki babun ki kamina kai bat ki kam berben ya Pung Umiam ba sodong sokun jong ka kanon ra ya ki jing jabo jong ka mei mariang ka senggal ongru ba ka jing Pyrshah ka sokar ban khring ya ki ngo jong kai perthei ki ban penlut bun pisa na ni ta ka high value tourist nang ba ka jing penben ya ramdor Nika luxury facility bat ki helicopter service kadamla man shan slam ne penmato ya obobuan balang kemalong ni ki kam jong ai perthei ka peli jingmot ki kam ke makam mariang kamla man sakta susu ka VP ka kadau ma kemalong mata ka sokar jala kam semla penek jingmot na ka mata ka pit ka biang jong kan snong ki saurong sokon jong ka Pung Umiam ha ka por ba ka sim be ka te ka rai nang ta ka VP ka ongru ba da kan ni ka rai ban pengkala ya ka janga jong kai ki sokon juk Umiam kan bu jing e ikinong snong ki bala ban sap pen kan dia Jaka song nan Jaka sa ban ma ik jing e na ka jing pen kala ka ba kasang san kor kap im ka ba ju budien ane ka ba ju dan baro chikata ka senggal ongru ba ka long mata ka jinglong surok ha kite gi benta ka long ka ba khem hadu kata kata ba kala non ra ya ka jing thang kali ka baskai kamta ka senggal ongru baka plan jong ka sarkar ban pengklu ya ka sor slong ka dei ru ka kamram jong ka ban sim jing khai lupa ya ka ni shwa banon ra ikini du ku jing jong ka par thai ni ki jaga jong ka par thai ka nang ba abat ki ru ki tiar jong ka sengala pen pa ba kum ka pati kam Pyrshah satya yu kanu ka ra jong ka sokar jala ban kenti yu ka kam jong ka par thai handrai ka kwa man kan shai baka sokar kam dei banya penno ya ka kam jong ka par thai ba ka bit ka biang ka me mariang bat ki nong snong jong ka te ka than ka sengala ongru bat ajeng bot baka sokar kan perkhat bahabiang saisi ni kan karai panon wa du ke pat kilat kelenti khanang ban kenjo asaka thong banon ra ya ka kam jwa kai ka banon ne bat bun musnem pat ka banon ra ru ya ka jing kiu ka kam jwa kai pathai ba kam juru ka yo ka kot jong ki pan ba